jingkhublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei ba u la don ryngkat bad ngi ha kane ka miet. Bad shuwa ba ngin ïaid ïa kane ka sngi, ngin ïaid da ka jingïalam ka jong U Blei, da ka jingri, da ka jingsumar ka jong U Blei. Bad shuwa ïa kaba ngin ïaid lyngba ïa kane ka sngi, to ngin ïa puson lyngkot na kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ka phang ïa kaba ngin ïa peit naduh kine ki sngi kiba la leit, ka dei shaphang ka jingïalam ka jong U Blei, lane God's guidance. Bad ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ïa kaban pynshong nongrim ïa ine i jingpuson iba lyngkot halor jong kane ka phang, ka long na kane ka Salm kaba 77, ka dkhot kaba 19. Salm 77, ka dkhot kaba 19, ki kyntien kiba ong kumne: Ka lynti bah jong me ka la long ha ka duriaw, bad ha ki lynti rit jong me ha ki um kiba khraw. Bad ïa ki jingjam jong me ym ithuh. Shah ïa nga ngan pule biang sa shisien. Ka lynti bah jong me ka la long ha ka duriaw, bad ki lynti rit jong me ha ki um kiba khraw, bad ïa ki jingjam jong me ym ithuh. U Blei u ju kren ha ngi ki briew bun sien lyngba kiba bun ki lynti, bad lyngba kiba bun ki rukom. Teng teng u pyndonkam ïa ki jingjia, kita ki circumstances, ki jingjia kiba jia sawdong ha ka jingim ka jong ngi, ban ïalam lynti ïa ngi. Teng teng u pyndonkam wat ïa ki jingpang, ki jingshitom, kumno ban ïalam ïa ngi ha ka lynti kaba dei. U Blei u lah ban pyndonkam da kano kano kaba u kwah na ka bynta ban ïalam lynti ïa ngi. U Oswald Chambers u ong ïa kine ki kyntien, map ïa nga ngan buh kumba ka long ha ka ktien nongwei, bad ngan sa pynkylla ha ka ktien Khasi. Oswald Chambers u ong, God is the great engineer, creating circumstances to bring about moments in our lives of divine importance, leading us to divine appointments. Lada nga pyrshang ban kylla ha ka ktien Khasi, U Blei u long kum u engineer, lane uta u nongpynlong uba khraw, uba pynlong ïa ki jingjia ban wanrah ïa ki khyllipmat ba man la, ïa ki khyllipmat kiba maïan Blei, kiba kongsan, bad kiba donkam ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, ban ïalam ïa ngi sha ka jingïalam bad ka jingïakynduh kaba kynja Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u trei ha ka jingim jong ngi lyngba ki jingjia kiba jia sawdong jong ngi. Bad ngim lah ban bishar ïa kiei kiei kiba jia sawdong jong ngi tang da ka jingstad kaba kynja briew khlem ka jingstad kaba kynja Blei lane ka jingstad kaba na jrong. Ha kiwei pat ki kyntien, ka bha ïa ngi ba ngin ïeh ha U Blei ban pynsngewthuh ha ngi ïa baroh ki jingjia kiba jia ha ka jingim jong nga jong phi, kiba ngi dei ban ïakynduh, kiba ngi dei ban ïaid lyngba, kiba ngi dei ban mad ha ka jingim. Namar ba bun sien U Blei lyngba ki jingeh ha ka jingim kaba ngi ïakynduh, u ïalam lynti ïa ngi ha ka lynti kaba ngi ngi dei ban ïaid. Kumta, ka long kaba donkam ïa ngi barabor ban ïai pynlut por ha ka ktien ka jong U Blei, ban sngewthuh ba U Blei u ïalam ïa ngi hapdeng ki jingeh kiba ngi ngi mad. Ngin sngewthuh ïa ka guidance ka jong U Blei, ïa ka jingïalam lynti ka jong U Blei hapdeng ki jingeh kiba ngi ngi mad ha ka jingim ka jong ngi. U Asaph, haba um sngewthuh kumno un leh ha ka jingim, bad haba u don hapdeng jong ka jingkulmar jingmut, kaei kaba un leh, shano un leit, ki jingeh ki don sawdong jong u. Bad ka la poi ka por ïa u kaba u sngew kumba U Blei u la klet ïa u, sngew kumba U Blei u la klet ban leh isynei ïa u. Namar ba U Blei u la bitar ïa u, katkum kane ka Salm kaba 77, ha ka dkhot kaba 7 bad kaba 9, u Asaph u kren ïa kita ki kyntien. Bad u ong ïa kine ki kyntien ha kane ka Salm kaba 77, ka dkhot kaba 7 haduh kaba 9, u ong, U Trai un kyntait noh junom. Te un ym sngewbha shuh. Ka jingisynei jong u ka la duh khoit junom. Ka jingkular jong u ka la jah noh ha la karta. U Blei u la klet ïa ka ban leh isynei. U Blei u la khang khop ïa ka jingisynei ha ka jingbitar. Kata ka dei ka jingsngew ka jong u Asaph. hapdeng ki jingeh ba naba um tip kumno un leh, um tip shano un phai, um tip ka lynti kaba kumno un ïaid. U sngew kumba U Blei u la khang ïa ka jingisynei jong u ha ka jingbitar. Hynrei ka dkhot kaba 19 u ong pat ïa kine ki kyntien: Ka lynti bah jong me ka la long ha ka duriaw, ha ki lynti rit jong me, bad ki lynti rit jong me ha ki um kiba khraw, bad ïa ki jingjam jong me ym ithuh. U Asaph u sngewthuh ba haba um tip kumno un leh, u sngewthuh pat ba dei U Blei uba ïalam lynti ïa u. U ïalam lynti ïa u lyngba ki jingjia kiba u ïakynduh ha ka jingim. Wat la u Asaph um lah ban sngewthuh lut, um lah ban sngewthuh lut ïa ka lynti ka jong U Blei. U ong ka long kum ka lynti bah ka duriaw. Mano ba lah ban shemphang ïa kata? Nangta u ong shuh shuh ki long kum ki lynti rit ha ki wah um. Bad u ong shuh shuh ïa ki jingjam ki jong U Blei ym ithuh. Ki para bangeit ba ïeit, kata ka dei ka jingsngew ka jong u Asaph. Hynrei u shaniah beit ïa ka jingïalam ka jong U Blei. U shaniah beit ïa ka guidance ka jong U Blei. Wat la um sngewthuh ïa ka lynti ka jong U Blei, u sngew kumba ki long kita ki lynti ha ki duriaw bah. U sngew kumba kita ki lynti rit ki long kum ki lynti ïaid ha ki wah um. Bad u ong ïa kita ka lynti ka jong U Blei ym ithuh. Wat hapdeng jong kaba kum kata ka por, u ïai shaniah ha ka guidance ka jong U Blei. Ki para bangeit ba ïeit, ngi ruh ngi lah ban ym sngewthuh lut ïa ka jingïalam lynti ka jong U Blei. Ngim lah ban sngewthuh lut ïa kaei ka lynti kaba U Blei u la ïalam ïa ngi. Ngi mad tang ïa ki jingeh, ngi mad tang ïa ki jingïaleh kat shaba ngi phai. Ngim sngewthuh la kane ka dei ne em ka lynti kaba U Blei u ïalam. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, shaniah beit ha U Blei. Lada ngi shaniah ha ka jingïalam lynti ka jong U Blei, un ïalam ïa ngi ha ka lynti kaba dei. Wat la ngim lah ban sngewthuh lut ïa ka lynti ka jong U Blei, wat la ngim lah ban sngewthuh lut ïa ka jingïalam ka jong u ha kane ka por, hynrei ïai shaniah ha u, ïai snoh tang bad u, ïai shaniah ha ka jingïalam lynti ka jong U Blei. Namar dei tang U Blei uba lah ban ïalam ïa phi ha ka lynti kaba dei. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba ine i jingpuson iba lyngkot na kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ka jingnguh ngi ai sha me ko Blei, namar ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi, ha kaba me me la kyrkhu ïa ki sngi bad ïa ki jingjam ka jong ngi baroh ha ka jingïaid lynti ka jingim jong ngi. Bad me la ai ha ngi kane ka step, bad ba ngin ïaid lyngba ïa kane ka step me pynkynmaw ïa ngi ba ngi donkam ba ngin shaniah ha ka jingïalam lynti ka jong me. Wat la ngim lah ban sngewthuh lut ïa ki jingjia kiba jia sawdong jong ngi, ngim lah ban sngewthuh lut balei ngi mad ïa kine ki jingeh ha ka jingïaid lynti ka jingim jong ngi, hynrei tang kawei ngi tip ba ki lynti ki jong me wat la ki long kum ki duriaw bah, ki lynti jong me wat la ki long ki lynti kum ki lynti ha ki duriaw bah, bad ki lynti rit kum ha ki wah um. Wat la ngim lah ban ithuh ïa ki lynti ki jong me, hynrei ïarap ïa ngi ba ngin lah ban shaniah ha me, namar ngi tip ba ka lynti jong me bad ka jingïalam lynti jong me kam ju bakla lynti. Men ïalam ïa ngi ha kaba dei, bad men ïalam ïa ngi sha kiei kiei kiba ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu bad ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim. Ka jingnguh ngi ai tang sha me. Sngew ïa kaba nguh, ha ka kyrteng ka jong me U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba ine i jingpuson na kane ka ktien ka jong U Blei, na ka bynta ka burom jong u. Amen.